Ka kynhun Anti Narcotics Task Force, ANTF, jong ka pulit ka East Jaintia Hills District ka la kem ïa arngut ki briew bad kurup ruh ïa u drok heroin uba shongdor kumba 60 lak eiei ha ka por ba la pynlong ïa ka naka operation ha Umkiang, kaba hap hapoh jong ka Lumshnong Police Station ha ka 25 tarik u Nailar. Ki pulit hadien ba ki la ïoh jingtip ba thikna ki la pynap shrip ïa ka kali kaba wan na ka thaiñ Silchar, Assam sha Shillong bad ïoh bat ïa ka kali ha Umkiang bad ki la kem ïa u Hajrat Umar, 28 snem, na Kaliachak, Malda District, West Bengal. Na kane ka kali ka kynhun ki la ïoh kurup 137.86 gram u drok ba la thep ha ki 11 tylli ki synduk sabon ryngkat bad ar tylli ki mobile phone. Hadien ki pulit ki la ïoh kem sa ïa uwei u snar nongkhaïi drok uba la tip kyrteng kum u Phulchan Ali na Lumsyrwi, Shillong, uba la suba jur ba u don jingïadei bad ka jingkhaïi drok na kawei ka jylla sha kawei pat. Baroh arngut la suba ba ki don bynta bad ka kynhun runar ban pynïaid ïa ka jingkhaïi drok. Ha kane ki pulit ki la register ïa ka case ha Lumshnong Police Station katkum ka kyndon aiñ jong ka NDPS bad ka jingtohkit ka la ïaid shakhmat. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more.